Ka Presbyterian Youth Today International Network ringkat ke Jingetrelang bat ke seng samlash nong thain thenro jong ke Himalin yong haka arpu arterik unai weng arhajar arpusan kala Pynlong ya ke peace rally ringkat bat ke seminar halor ke jingkta jong Drok ya ke jing jong kitu ki belangat hau. Haka ni kesngi la Pynlong ya ke peace rally haka surok jong ke shnong thain thenro. Hakani kesngi hadian ke peace rally ke PYT bat ke seng samla thain thenro kala betengi sa ke seminar ke belingkot. Hakani ke seminar la penyaj da usamla Winchester Kharingki ubalong ru up assistant secretary ke PYT. Nakinong kren hakani kesngi la yo ya ka jingkren na uba samdor lang rinja ubade u president seng samla shnong thain thenro kakong don bok lang Kharingki pat na kalyang jong ka seng long kami uba sholi Kharingki uwei na kidkhot isi jong ka shnong lai shim banta ringkat ru ki riu pau khmat ka jela kum uba Rafael Wajri ubade uwei na ki artist uba pau nam bat unong thokot uba laong ba udrok ude ka bi bat kum kinong shong shnong ngide ban hikai ya ki khon ki kti bangim de ban bam ne le ka ya ka bi. Lapan kut ya ka jingkren na uba Daniel Stone Lingdo ubade unong isaj an ka Sorkar Meghalaya ha Supreme Court bat ubade ru President jong ka Presbyterian Youth Today International Network ubala ai ka jingkren ba udrok ude ka jingpang bamla ban penkot re ka jingpang ka bala tikna ba ka de ka jingpang jong ka jingyap kumta ngin long ki behusiar na udrok.
pi baro kilo shongshnom para samla kilong kemi kilong pa kibala ai kapor kapor ga jongpi basyem ikane om tangkum ga jung berslo henry kan longru kanong muna hapi banlong kino hikai haying sem kum ki samlaru banlong kita kisaki banginam ngop hauni uncing di upapin sneo ya kacing im ga jungi bad ubala aru wat bat penyap ai ku blei nadu I president jong ka seng samlashnong ai ga jing kren lingba jing ni por I dekot jong ka seng kintei sing longmi I dekot jong ka executive committee jong ka dorbar shnong kumju I ba arvel I bedon lang ban gi kini por ai ku blei kerpang president jogi wala pre ga jing bun kam ga jungi isgoto ba idoni ka kam ka bai hapan lek na ko ga chaka ko ga chaka rep la pelaj kini ko por abalong ka jing kerku nakta jogi ibi osngau begini ko akaban penkut ya kini jing lang adon ban ong tang kini gawai apa ngapet ya ketiga jing tho ka babu akmat ka babu akaktin thoreng ka baong let's say no to drop kumno tungin ong em ya drop kini ngakwa bakan rong haka jingmut ka jing perkat ka jugi kadau jo ka jing sniu paro haka ni ka perthei ka jia tang namar bangi ngim nang ban ong ya ka wei ka kintin ka ban lingkot tam lagalong hak tin pareng ni ka kintin khasi bat kata kadai ka kintin em wei bangi patnang ban ong ya ka kintin em dei namar kane ka wanra ya ka jing ha ka imlang kasalang mar kata kum ki samla kum ki badang piang ya ka por kata tungin nut ban ong em ladang ingim nut ban ong em balik ki jia ki jing sha pensoi ki jing sha ke jing yangop halu jing di katau kolong ba ha ka jing ya dai shipar lo apa pensoi parlok uba ide katau kolong bang ngimnut banong em mar kata ka khot yangi kemudo jogini si kolong batu ngin ong em sisien bangil ong hooj lajen jar pat banong em hadin mar kata to nadu ka basdang ha ka bangin pat ngop au ne jing di ngin yang scam da ka bangin ong em de kubre shibon yo baro apen bana ba ka jing ilang ka jing por kalawai